Ka maulai tahun dorbar rengkat berkeseng kentai maulai pelun, bat keseng samla maulai pelun. Hak arpo terik risau kelelit ai dekodor kasau Chief Executive Member ka KHDC uba Titus Starwell Khan. Bandawa badi ban penkelano iki kendon an jaga Williams Aimship Act kata ban penrung thamai iki kendon mansyano iki kentai bani shim bentah ka jingjit igirang ba snong ni ki sordar snong hapo pud usam jaga hima William. U chairman ka maulai tahun dorbar uba SD Kongwir udoong bagaan jaga hima William kadai kebeladon chispa senam tam badwat kiwe giri ke belia cekmat ki penkup bor ki kentai nrai ha kejela kidang don ki bamsha ki kentai ban jiat girang ba snong. Kumta kelade ke por bansha no iki kentai bani shim bentah ke dorbar bat banjiat ikirang ba snong. Ulong badi ban pentamai no iki kendon jaga William Act ban pen ko bor iki kentai bakin yo shim bentalang agane ka kam. Ka Presiden Jong ka seng kentai maulai pelun ikong Lusetas Im. Ilong bau Chief Executive Member ul ajing mud bayakan ka kam de man ikendu shwai ki he jaga hima William bat ban pan jingbet ban pen kelano ikam William Act. Na ke bentah ke jing mentoy jugi kentai baro ki bahap hapok ke hima William. Kadon kowe ke provision hapo jong kam Appointment of Chiefs and Headmen Act. Makata ke ke William Act ke baki warra pada ke William on I have this council bukan legislate maka ke hima te kamla kan legislate. Te kedua ke William Act ang ta banda ba ngi lai pe ba ke William Act ni siam la kham ka to kan ipol men swa ba kene ka act imat kalong kuma kadir ke kalau 100 years back ya ke baki rigi jo ka perse bar ka way including America kalong ka one of the slave countries nanta ka bilat baki we kelaya kela progress khman bat kela I empower ke kenthe mo bikin tre kitai na so kren kitai nre ha po me hare jongi dang don ki ke ba no ladies ngimsa iki kente war kata kalau ka jir rong basnong ngimsa kum kita ro dang non po ka negeri ke jogi sai kala dek is high time ya kisnong ki jongi haklang sudong hakine ke arfusan hima sosim war ki ki jaka sarkar kini kita no song ru wala ko mo kila de bani perkhat biang ni kene ba contain must be given a very special important role. Mobile number ba claim kan wono bor ka ba ki ala hakiru and still they played a very important role ke jingja le ja ke jinge ene ten no shiro kumangi pa mulai kene bei hangso ko por ka akadang don tengkreng ba ka kenthe kamla ban participate ka bijir na ba shiro and still kenthe yemi da ka jing ya kren ke jing ba shiro ba ki girang ba lokumi para lokumi no yang nyemi ka kani ka sam ko sian kani te rang nyemi mangit ka ban keluar kani ka proses ni ki nyemi ki kentai bat kila ban pen pale ya ki jing ja kila ban ja shabas new tani ki jing don ka juki ka yarap shibun kena mar kata kadau habang ipet pat ya kani ka act kamlim act ka don nang tu ka bentawa ki kentai kimla setia baki kini participate ha ka bajir ya orang moshong habjir orang moshong jita orang ba kakambat aitia ki kente bini tre te kalong ridiculous te kamlong kini kam ka bede ba kini ka William Act ngin habban ya leng ba ka hima William leng ba ka dor ba jung ka hima William kanang ba ngin pa nang tai ya ka jingbin la na em ban pen kalai kani ka William Act na ka benta ka jing mentoi lang jong ki kentai baro ki badon ha ki shnong ki ba ha apo ka William sim de hador kata matrai I CM ila ajing mut yangi bangin le ekendu bangin tho dah kecing tho ban pan ya ka lai naki baki la na em ban pen kelai kani kanang ba kan numbu cinge pat la sah din habut na kaliam jong kiket om ta wala dei tho sa ka William ma kani ka khol ka William Act tho sa ka William ko sa forward sa this council kan sa take steps ban legislate ban ra ya ka amendment halor jong kani ka provision jong kani ka act te kani ta ka ta hibu ni ki ta ba kiblok dot ki song kiblok aware ni ha kani dang shen ni da pelong ya ka election ke romotion kenre nomor ba kalong almost unanimous kam da de kata ka sunrang kunthe kalau unanimous
teksu klan la ka klan tu su som la ka som na wala da ka ak da ru ndre man ta na fi prakhat bhai ke ne ko we man lai na ki litigation ta la don argot ki candidate we urem ban uni wo job upun kam ne ki kan the tang ka ta la mi case election case can be we can take times and years together when dispose of it to the case te kan wana ka jing krum kram ki song ki thang mo te ngi ya weru ya ki ki snong bala kom no kum bakhi mangi kini ki sang kan the na po mulai atre ki dorwa snong na po snong ki ba fer ba ha ma po jong kan mele mak bat ki ba kan ka mele mak ka te ya ki kan thai ba mbet ma pi ban ne shimanta ha ka wajir yo rama snong phiru yawan chakman lấy cái sản xuất lấy súc sim liêm và thô cái chỗ của mình phân cala nói cái này quen nói cái này cả ai cái này có long 100 years behind cái này